Ka MS Datori kasi futsal kawadra syapi kijai jingbam tenrai ukasi ki babunjai bun rukom nadu kijai jur per ki do babunjai ki umso na kiso balatung hi hakper ki babunjai bun rukom ki do bat kiwe lada bikwa ban mat ki jingbam tenrai naga MS Datori pilaban phone ne WhatsApp shangi haw number pra nyau lai nat kendai lai nyau kene dukan gede kepedan harut kesroba National Highway 6 ha umso nong krai Ribui district. Katkum na kilat patai kubor la yatu uba kari Pakistan kalapan bana bakala pelong ye kijing hiar thma da kiling sun ha ke nyot ligi kitam jong kileno kibadan kaput jongka berka Afghanistan da ka bathmu ban kharwet iki kinhun kibadan ha Afghanistan ki bakala kanno ba kidei kibadan kti ha kijing thombor kabla jia rangshan ha ka ba kiru paiba kilayap kita kijing hiar thma kibala jia ka tayo ka bakut kilongkum ka jubab halor ki light ligi jing thai bom nadu ka basdang ka Ramadan ka bagantop ya ka jing thombor yelade ha kawi ka mos jong kishit ha Islamabad artayo menshwa kata tai kubor ka ban pau ba ki jing therling suing ki dei ki bathmu ban thombor kinhun Taliban jong ka Pakistan bat kinhun ki bayatri lang bat ki kumjuru ya kawi ka kinhun jong ka Islamic State ka batrikam ha ka tai ka than Henry Gatnat kam syamla ajing tep ka babanya sepang jaka bala pelong ya kijing hiar thma ki borsan shar jong kari Afghanistan kila padam jur ki kijing thombor ha ka baw nong ai ktin jong sarkar Taliban uzabi hula mujahid ulakam ha ki social media bag sipai jong kari Pakistan kila thai bom ya ki jaka riu pai ba ha ki jela nang arhar bat praktika ha ka ba kila yap bat mensau ki phangut kentop ye ki kentai bat ki khna Katnat pathai kubor jong Pakistan kabala yada ye kijing syak thombor da boong ba kidai ki bapan syong dongrem ha ka jingtep benya bat ki bapan kam ban yada ki nongsong jongka na ki jingma ki banang jur kita ki jing hiar thma ki long hadin ka jing thai bom ha kawi ka mos jong kishet ha Islamabad kabala penyap ya sawpong ki breu bat pensau palat ches pa rufungut lakam daga ISIS ka Islamabad kala kanok slamba ya ka sarkar Taliban ha Kabul Makam syamla lei Persia ye kinhun leno ki batrekam ha ka khandau jong kari Afghanistan mat ha padeng jing karpat bunsin ha ka kerwa jongka ka Pakistan kala khat ye kiri ka perthai makin penbor ye ka Kabul wakan buram ye ki jingkular jongka kanthop ka Doha agreement ka bagantop ye ki jingkular bakanam kershan ye ki kam Persia ye ki weipat kiri ka jing ye kanat ha padeng ka Afghanistan ba ka Pakistan kala nangkeu nadu bagi Taliban kilawan phai biang ye ka borsin syar ha Kabul osnam arjar puwei ha ka ba kijing kanat ha khaput kidang yai teng bat kijing kanat ha ka jing dei la jing long jing man kadang long ka busneu ha ka ba kijing te kula badangshan palapan yesok da ka Qatar ba Turki kim syam lala manwanra ya ka jing pen bait ka bane